Ki nongïalam ka seng All India Trinamool Congress, AITC, kiba kynthup ïa u Bah Charles Pyngrope, MLA President, Bah George B Lyngdoh, MLA, ki la hiar sha Sohra ban wer paidbah ban kyrshan ïa ki kyrtong jong kane ka seng ha ka election ka ban wan ha u snem 2023. U Bah Charles Pyngrope u la ïathuh ha ki paidbah ba kane ka seng kan sa wan ha ka jingsynshar hadien ka election. U Bah George u la ong ba ki paidbah ki hap ban jied hapdeng ka TMC bad ka NPP. Na ki kam kiba paw shynna, ka NPP ka la wanrah tang ki jingjot ha kane ka jylla. Mynta ka don sa ka TMC kaba la kular ban rai kut ban shakri ki paidbah haduh kaba kut. U Bah Harold Khongsit, u nongïalam kane ka seng ha Sohra, u la ong ba u la mih noh na ka seng Congress namar ba u sliang ban wanrah ïa ka jingroi bad ka jingkylla ha kane ka thaiñ kaba la hiar arsut ha ka roi ka par. We need a change for Sohra constituency. Why? We have been passing through 50 years from the statehood of Meghalaya. But still, I don't see any tangible change in Sohra constituency, especially in the spheres of education, healthcare, road infrastructures, and unemployment. We want to give a change to these three agendas, which is the main agenda of the Trinamool Congress. And I hope people will vote for a change. And if you want to vote for a change, I need the support of each and everyone to make a change.